Tam depan pau kajing sngongo kaburam shublei uba kumbangi ju ong nak oi ka por se koi ka por kaba kum ka party ngi so tho hi ba abang rong shagani ka juli kaba lapon hi ki real hi ki ong ban rong shagata ka politics kum kampisa kalong ka bam la ban long ban rong shagata ka politics ta kalam mo kaba hapan ya rengkat kaba bet pat kabam bet enrai ni kumki nang helam jo party is utho ba ni don pat uwei uba pat don ka ba don ka bamla bat kumta kata hi ka jing yat ti ka jongi bat nang ta pres ka wei pada kalong ba kum ka party hi lai na do president nang ba bat paro hadu ki ba don benta bat ka party haki kendong mo jongkan ni ka Shillong parliamentary seat ia treshutam pat hakijing elap election ke jongi kai ke bengi kren kalong baitang ya ka nongrem jo ka party ni kren ye jing shisha jong jing long juman jong kani ka jala ka jongi kabalong ga dau ba ru kabala pankhi yangi bangin mi shakmat te bat hadin ka jing pendap ka jongi ya to ka benta bangin lek ban ya tho chu pai ba pan ngi i ba pleng ke ka bangi ngi don ru hagadot not kai ka bangi i kadei kajuh ka bo pai ba udon te bade kata hi ka bau pai ba ru ai ka jing kersan bat ni so prom yu pai ba uba pet hangi ba kadei ka party ka ba long ka jing kermen ka ban yalam ya ya kani ka state ka jongi ni kermen rangkat sedakalanti kalanti kabadon shisha ya ka jing kermen kabadon ka jing shingan ya ka tasai ka shisgi